खत्म कर दिए भाइयों। U Myntri ka tnat ka koit ka khiah u James P K Sangma mynta ka sngi u la pynbna ïa ka State Draft Mental Health Policy kaba la tip kum ka Meghalaya Mental Health and Social Care Policy. Haba pynbna ïa kane ha ka sngi rakhe ïa ka Mental Health Day, u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u la ong ba kane ka kyndon ka long kaba khuid bad ka pynleit jingmut ha kaban khmih ïa kiba don jingduna ha ka bor pyrkhat, kaba treikam lang ban pynwandur ïa ki kam ki jam, ki jingdonkam ha kaban tei ïa ka jaka kaba shngaiñ bad first responder team, kaba khmih ban ïada bad kren ruh lada don kino kino ki jingkhuslai bad jinglong marwei, ka jingithuh kloi ïa ki dak ki shin bad ka jingai jingsumar nalor kiwei. U la ong ba kane ka kyndon ka la pynkhreh da ka komiti kaba la lamkhmat da u Secretary ka koit ka khiah, u Sampath Kumar, ryngkat ka sub committee kaba khmih bniah bin pa bin ïa kane ka kyndon bad la buh ïa ka ha ka jaka paidbah. Ïa ka Mental Health Day la pynlong ha kylleng ki bynta jong ka jylla. Ha Jowai la pynlong ïa ka program ha Dorbar Shnong Mynthong Community Hall. I psychiatrist iba long ruh i nodal officer ka DMHP, i Dr. A N Paswet, i la pynshai halor ka jingdonkam ban pynsaphriang jingtip ha kaba ïadei bad kiba duna ha ka bor pyrkhat. Ïa kane ka program la pynlong da ka jingthmu ban pynsaphriang jingtip ha kaba ïadei bad ki briew kiba duna ha ka bor pyrkhat bad ban ïatreilang ha kaban ai jingkyrshan ïa ki. Ha West Khasi Hills District la pynlong ïa ka program ha Mekofet Hall, Nongstoiñ. Ka phang pdeng jong ka ka long Make Mental Health and Well-being for All a Global Priority. I District Medical and Health Officer, i Dr. S A Lyngdoh bad kiwei ki riewshemphang ki la ai jingkren ruh halor katto katne ki mat kiba ïadei bad ka bor pyrkhat bad kiwei kiwei. La sam ruh ïa ka khusnam sha baroh ki nongjop ha ka jingïakop thoh slogan bad kiwei. Interest of all those. Cannot concentrate the whole. Today, because of the work put in by the subcommittees and by the committee, come up with a mental health policy which is very, very holistic in nature. In today's world, students, they live with a lot of stress in their lives. It's not just adults who are going through stress daily, but students undergo a lot of stress. And that's what this policy seeks to achieve, to look at, you know, how we can have that support system readily available for them.